Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Sngokia ke H&M halo ke jinglong jingman jong ke general election 8,000 pulai. Wilstone so syang mentak sengi ulapan sngo syikilat patai kubor halo ke jinglong jingman jong ke general election 8,000 pulai. Imat kala-kala longkum ke festival Chisin Sansnem. Laput turoi palat tang manlit file nomination daki hajar teliki kali ki belawan ra ya kathut hakalik kawan kipat ba. Najingya pet kman, jingya keno, jingya kentho jong ki kertong kabala palat. Kajingjur jong ki jingya keno thit vote. Kalapan ken ya kahok jong ki nongjit. Kani kade ka kam kerpang kam kentang kabang ngirai ya kalawai jong ka riba ka jat benrio jong ki khun ki sio pateng ki bandang kha. Jit da ka jing sempang jit da ka ba puson janai jit da ka jing start takaba pan bor na uble. Wat di ka vote ka bakodo jong pi. Om don sulai, om don sum ban pen kala ya kari. Kasi vote jong ki kala ban le bat kala ban rai ya kalawai. Jongi Sing New Trapachik National Movement West Kassel District Ngikwa ban penpau ya gajing sungkya ha ka badai bat kene ka general election jong unu sunam arjar pulai kaban salong ha ga arp nyo trik mentau bana ka ai gibon kwa ban pau golong ba ngi ban pau yi jing sungkya namar ba imat kene ki election menta kini ki kertong menta kini ki candidate ba menta ki penkala ya kene ka kam ka ba kentang ka kam ka ba kerpang lakum ka festival Chisin hakasan senam. Ngiyui hagini ki shisngi arsengi ki baladap hakaba watang ban lik ban file ya nomination jongki kila wanra daki hajar deli ki kali ngima shu ban nyo ka nungut ki pajba kane kam dei ka ei ga ba ki penpau ya kata ka jing lani ki le ya kata kajing don kam jungki kumba ki dei ban le henry kila shu le tam le si ya ka ek badon kam mala banong nomor babaling ibn pau ya kata kalau wanra ru ya kajing thot ha ka le kawan ha ki lenti sen kien ha ga ba ki pai ba la ut sa ka seng ba kim lap shu ha ki kam ni cham ni jongki kim poi shu Saki hospital na kamenta ki bapang bestom bapale pa banlit sumar saki jaga sumar ki babe saki kam ki jam juki ki mapsho na kata kadaw ngisngaw ban kerpa ya kini ki kertong jong ki political party bapero bakin sumha ban penlongi program jong ki hagrukom kabadai hagrukom kabayahab kani kamdei ka tamasa kani kamdei ka festival kamdei ka juk o kamdei ka por bangin ya shat bangin ya kemen bangin ya kenhoi ya risa da ka bam ka di ba bunjat burukom hanre ka di ka por ka ba kentang ber ka por ka ba kerpang tam ha ka ba ngi kum ki pai ba jong jat ben riu ni don kam ya kata ha ka ban perkhat puson janai kumno bin jiti nong ni kamdei ka kam mangin shui le kai kamdei ka kam mangin shui shat ikaman kamdei ka kam biria kamdei ka kam tamasa handrai ka kam ka kerpang na ka banta jongi banjit ya kata ka lawai ka ba pernai jong ka jela ka jongi banjit ya kata ka lawai kamdei ka juk o kamdei ka por bangin ya shat bangin ya kemen bangin ya kenhoi ya risa da ka bam ka di ba bunjat burukom handrai ka por ka ba kentang ber ka por ka ba kerpang tam ha ka bangi kum ki pai ba jong jat ben riu ni don kam ya kata ha ka ban perkhat puson janai kumno bin jiti nong ni kamdei ka kam mangin shui le kai kamdei ka kam mangin shui shat ikaman kamdei ka kam biria kamdei ka kam tamasa handrai ka kam ka ba kerpang na ka banta jongi banjit ya kata ka lawai ka ba pernai jong ka jela ka jongi banjit ya kata ka lawai ka ba pernai na ka banta ki khon ki kiti jongi pateng la pateng ki ban saka
ngi kerpat di pai ba jong bri unyu trap i bro kawai ba ai ba kane ka por bo menta kane ka por ba kerpang na kam ta jungi bangin perkhat na ka menta ka lawai bo pernai ban sandur ya kata ka san hima sima ka ba thmai ngin boru ka jingduai hakmat nombu nong thau bo un ayangi kata ka por ke ikhtiar ha ka ba kumno ngin penkela dur penkela dar ya kane ka san hima sima ha kane ka jala ka jungi nama kata ngi tujur ya borokhoy ki paiba jong ka jala Meghalaya hi bro kawai bakin su baban shemi ya kane ka por kum ka por ba kerpang ka por ba kentang na ka bataban jadi no mikma jungi kamdei ka kam ile kai kam nga kumongong kamdei ka kam ile kai kamdei ka tamasa kamdei ka kam soba bangin chuya shat bangin chuya kemen hanrai ka ka kam kaban rai na kabanta ka lawai ka pernai na kabanta ki kiti jungi ngimla manong ba kanu ka political party ka mabiang kanu ka political party ka bombiang barkhoi hi mabiang sudah ki gertong ru mabiang sudah hanrai ka hok jongi wei bai wei kum kinong thavut kalong bang nginjit ya utau gertong bang ngi imon nginjit ya utau gertong badon gejing sempang nginjit ya utau gertong badon gejing gitkle na kam tagari berkejat bendreu hi bro kawai om dei bangin itu to kurtong tang ha kani ka sitayo sisngi election andre hadir kata ka samsam keman sawan ngim itu shu andre ginjet yo breu ubadon sisa ya kata ka jingkit kli uban ai ya kata ka jing sakri ya ki constituency bo pero ki ban ai ya ka jing sakri na kam ta ka jela ka jongi hi bro kawai kata kadai ke jingker pa na galian aseng bakin subha kum gi pai ba bakin sim bagan ni ga kam khut kam kentang kin sim bagan ni ga hok kerpang kepala ai dan sarkar India yang ni bangin jadi kita ekonomi kemat tagini bersibol